Kani ka Jingjia tu kana ka dai sapang away upulit ubakerteng Arun. Pat kawai ka kena ka bakerteng ka Anika. Ini sengap ka ke bacia ya kini. Uni udah Arun. Ubatkum Additional Superintendent of Police. Arun udah ubri ubatrai hok elakakam. Hakata ka police station ba utrai. Baru kibriu kita bahaya ba udah ubri ubabha. Ubam cukwa ban bapisa. Utrai hok katkum kakam ram ka ba udah ban le. Uyang na banta ka hok bat ka Jingjia. Uya rap iki balului ban penyo ka hok chongki. Bun na ki officer ki baya trai lang ki isi bahaya Nomor ba cukwa man join lang hakikam bam sap. Henre Arun cu salea neting hiki. Uyang na banta ka hok bat ka Jingjia. Hakawai ka sengi kat bau tedang terekam ha office lawan kawai kalong kami ban file FIR lamar ba kun kentai chongki kelaja. Arun ulah keli benya sepang kata ka kena ka baca. Ka kerteng to kani ka kena ka dai ka Anika. Ka Anika kawan nak longjing ke batuk ka basam cencar hado kata-kata. Kidan sangut sipara maka ka dai ka kunungkong. Na baro sipara. Ukpa jongka la ibenya ka kemi jongka rangkat bat sangut kikun. La petno bar la yo briu sawai. Ka kemi jong Anika ka haban trai sitam man pendap penbiang ya ka ying kasam. Ka Anika ka dai ka kun tips ni. Ka tip ya ka duk kasuk. Ka isena palat ya ka kami jongka baka trai sitam nak minta jongki man pesa man pendek skul yaki. Ka Anika kamla man supet ya ka kami baka trai sitam. Lakwa man yarap lang ya imei jongka. Kawai ka sengi kelaong. Mai ngan pep skul no man yo man let berla man yarap lang ya pi. Man yo man pendek skul lang ya para. Ka kami jongka ka cau umat man yo sengau. Kum kata nakakun. Ka sengau tu ya la deru kam kot bor syu. Ka Anika keladap ya ka kelas 9. Ka kami jongka ka ong. Hoi kun, ka kemen ba pis ngau thu ya ka cencar jonga tang ba kun si ai ken pinwat berla kartaru pidang don tang hat san senam. Ka Anika klaong ngalit berla so sakri no sasor. Ka kemi jongka kelas 9 ya ka. Henry kan lek kumno kam kot bor syu ban pa skul ya ka. Kum ta kelap hawat jaka bela ya ka Anika. Tang hadin si benai ka Anika kelayo cing bela. Hakawai ka ying barius pa bah kata kanong ba. Kam singai nakasinong bakiasa. Ka Anika kelah ban let no namar ba. Kita traying kila don kam nong tray. Shua ba ka Anika kan let ke kemi jongka kelas neng la kraw ya ka bakan im tip briu tip belai. Ka Anika kalaong. Warkuslai mai ngan ka ungu mangan kan mau ya kicing seneng jongpi. Kala kedup ila ka kemi ya laki para. Ka Anika kelami na ying berkelalek bela. Kita kibri ke bak wan man yarap an penwat bela ya ka kelawan syaw ya ka. Haba ka Anika kelapoi hang tahaying kita traying jongka kelap pedang subahaya ka. Ka Anika ka kena nong kendong ka bas sisur sidur ka bas ngauret ka bas mat basting. Ka Anika kencak ime jongka bade kipara jongka. Henry kiale man pentingan ya ladi namar ka kwa man yarap ya ka kemi jongka. Arda yo beklasa hang ta kita traying jongka ki ro ya ka bakalong ka kena ka bas mat basting. Wala nak kampat jumlin man tray ki ying briu kam tam ha ki ying jongki baru spa. Henry kanang man tray man penbet ikitar kitar. Ki traying jongka ki laong. Yempat juyo nong tray kum ka ni ka kena ka bakan tiak kum ni. Ka Anika ka sup ka man sem hang ta namar ba ki traying jongka ki it bahaya ka. Si benai amlak bas ngau thu ka Anika kala tray sakri hang ta. Ki ai bai nong ya kan rewa car si benai. Anika kala kemen hado kata-kata. Kita traying jongka ki don kun tang arngot. Bara arngot ki let pulih sabar. Ukun senrang jongki ukur teng uayan. Uayan udan arfa senam karta. Keladai kapor banwan syuti salah senong. Ukpa jong uayan ula let syaw ya uayan. Anla ula poi haying uya iya ka Anika. Ukeli ka kemi jong u. Pelayan nong tray thamai na mai. Kala ong hoot kun. Ka Anika kum kanong tray marsan poi ma u haying kala Aisyah ya u. Upat jaka. Uklam kran ai. Ban makaru ka syupu samberke ka klam kran ya u. Uayan udah kun ruspa. Ukun yo mon. Uyo kat ka ba ukwa. Kikimi kikpa jong u penbiang ya u. Sita ya u uayan udan hasinong. Sikentin ru umpat kran ya ka Anika. Syupit su ya ka. Makaru kam not man kran ya u. Ka tray ya la ka jong ka kam. Kawai ka sengi ka kemi jong ukam dan haying. Kadang tang ma u bat ka Anika. Ka Anika ka bon kam kadang sajan. Ula let ban keren ya ka ula keli. Pikir teng kumno. Kaya thu ngakerteng ka Anika. Ula ong ya ka. Ngampat cui kena bas mat kum ma pi. Pisu tray kam bet barok-barok si sengi.
phim thách sẽ ka Anika kalau ong MP ngam thách ngahap bantre kadai ka kamram chonga bantre te ola phenna nang ta par la le sa kamra chong ka Anika kla pendap ela ki chong ki kam tu song thách barok si singi ba pli ka ha bantre na do ba wayan uwan sinong ka Anika ka sung but ba namar ba ka tin chukran ba andre supit su ya ka ngole ra nyala de andre kam chupole chumut ya kata ka trai ela ka chong ka kam hakawai ka singi wei parlok chong ayan wan ka hayeng chong ayan u ong ka Anika bakan setting ba meki bat ban ra hakamra chong ka Anika kla setting ba bat kala le ai hakamra chong haba ka Anika kla le ban ai ching ba meki uta parlok chong ayan u loong milay nok trai thmai ne u ayan loong hoot me ni la dan lai banai la sa hayeng chong uta parlok chong u loong phabre bha me wayan ru ulam jur hoot ken me ida phabre sisa me ka Anika kelas ngole ran kala phet vut nang ta wayan lokhot yak Anika bale phi phet kum tu wan ya di salang hang ni MP kala ong di kamera setja kala phet no nang ta haba kila ya de bam ka Anika kala let ban lum kita kitter wayan la ong ka Anika kuma phi te ngam pat jo ibreu hang ni ha perthai ba habreu ko basmat basting ka Anika ka klam ong ai ka ra kita kitter parlok chong u lar khe ya u ong u ayan hoot ka habreu me tang ba ka dai tang kanong trai chong me ayan u long hoot me ngatip ya kata memut kum no me kadai kanong trai chong i ken me ka Anika kadang sar ya kata ka phalau yi u parlok chong u ayan u long ya ka bai habreu ngala lai u ayan u long u to me na kran than kum ta hata ka met ka Anika kla khang bhai la kamra thia chong ka haba kla dam man thia ka kan mau ya ka chingkran chong u ayan bat u parlok chong u kala ong halade ngam sutanat ya ka chingkran chong ki kala thia no kala khedang step hata ka step ban pendap kam kat ba kidang ya di sha ka kemeu ayan kala ong yo ayan ba udai ban pet bha ya ka yeng ka sam dei ban shang met namar maka ba du pa chong u gi ha ban det ching let na ban ta ka kam chong ki stayo Kynjah kala ong ru ya ka Anika ba kan smar bha ya ka yeng ka sam u ayan u la ong hoat me wat kuslai kala tip me ya ka kamram la dama phi phim dan lai singi haden kata ka keme chong ayan kala le ching let u ayan las ngo lai lui namar ba ki keme ki pa chong u kim dan hayeng la phone yo ki parlok chong u ban wan sa hayeng chong u makiru kila kamen bha ban wan kai hayeng chong ayan kum la sa chan met ki parlok chong ayan kilawan u ayan la pha ek Anika bakan pan khre ching bam na ka ban ta ki lai ngut ki parlok chong u namar bakin sa hayeng chong u hakata ka met ka Anika klas ngorit men sem tang sio sngo baki parlok u ayan kin wan sa namar kap sngo ternat yeki anda bagi parlok chong ayan kilawan ki rung bet sa kamera chong u ayan ka Anika kadang mon kamat setting sat nak banta chong ki kata kami u ayan lo hukum lepai ka Anika bakam dai ban bamja kat bakim pat ya dap maki ladap si phau bejeru kim pat ya bamja ka Anika kelat ngan ba pli kam lot ban ong ai kat wai beje ki ami na kamera u ayan ban wan bamja wai ayan la sai ba du bilor kia tang ta la kat jai ka Anika ta ka jing septeng la kat jai ki u ayan la ong ka Anika alingin ya bamlang ka Anika kam tre ban bam ka ongan sabam sibet da pilaya dap u ayan u la ong di no tang da ini umso kata ka Anika katip akam dai ka umso kam tre la penbor ya ka kam tre wai ni parlok ka la sim ya bilor la pendi cubor ya ka kilabat ya ka na ka kti chongka wa ayan labat ya ka sintor chongka ka Anika ra ka jingting kala kum nguj tang si phang ka Anika kam te brushu kata ka met ka met ka bakan cha bha ki pamar chan ki sngolongo ban yo sngoy ka jingwer chong so rai kim te pat ka ai ka bachia ka step ka babut ka keme chong ka Anika klawan ban pet ya ka Anika ka khun chongka mar kla dap lai banai ka mi na ying man wan bala ka Kynjah palat ya ka ta ka ching thmu ban wan simru ya ka bai bala chongka namar ka hapan se ba skul ya ki para chongka ka keme ka Anika klawan lang bat katak para snong chongka ka bawan bu ya ka Anika namar kam ithu haba kila poi hangta ka yeng ka iken char kila ring ya ka bel hundre omdan bawan place atia kila apsikenta omdan mano bawan mi saba kata ka para snong chongka kla phun ya ki trayeng chongka ki athu bangiwan sane banon pet ya ka Anika tang ba imat omdan briu hayeng ka kemeu ayan klang lengo kumno kumta
dan beriu. Telefon yu ayan ka ong. Medan siya ayan to supon ka keme jong ula septing. Ula to ka keme jong u ba uklam sa haying. Usa haying jong ki parlok. Ka keme jong u kla tom ya uhang ta. Te siya ka Anika ong. Ngam tep menen ba ngami na haying ka dan haying. Kalau ong yu ayan bon let pet ya ka Anika haying. Namar ba ka keme jong ka kawan pet ya ka. Ayan ru la let haying bo la lap ka keme jong ka Anika ula ong. Ya Anika dan sa haying. Uang ula peli ka ying bo la mele wat ka kemi ayan la pun ya kipar marchan balet pen lam ya ka Anika aba kipar marchan kilawan ban rung hang ta haying la pet se kamera secha ka ying secha ka dap lung krung lang kerang bat ki bilar kiat kilango balai ka cia kamne se ai ka Anika ka let ki ai jingmut ya ka kemi jong Anika ba kan pen tip no se ki pulit ka kemi jong ka Anika klem pen slam glalet se police station ban ya thu ya ki pulit Arun hubadai kumu Additional Superintendent of Police hangta namar bu SP usim suti wahaban shimti kata kakam. Arun mar senyok sengawi kata kubur slam wud lami na kamera ba utrai lambat ka tim jong u bandit wat ya ka Anika.